Haka khat pra tarik unai lor arhaja arpusau kibor pulit hasadar police station kila yok pediang jing ujor halor ke jing jia Lute dak bapen Atiar kabla jia haka khat sau tarik unai lor arja arpusau. Unang ujor kat kom ke Kyrwoh naka office u superintendent of police ke East Coast Hills district haka arpoi tarik unai lor arja arpusau ulaong. Bahaka te ke janmet hadin bola khang ya ke dukan ula sya penap halai ngot kibreu kibawan dak skuti hajan Little Blossom School. Laong bawain na pedang kita kibreu lasai do narat na bot jong u bakila khurai kamet jong teu bala mudoi bat shime ke pisa ke balong shipho hajar arspa tingka na u. Nak jing toket ki pulet kila lap ksai bat kem ya arngot ki khana samla haka arpau tari unai lor arja arpusa kibla subadan keti haka tika kam bala tip kerteng ku Max Erics Emle arpusan snam karta bat Melvin tongwa arpu ar snam karta. Ke Kyrwoh nak office USP ke East Coast Hills district ke Kedawru bakini ki arngot ki bala syakem ki de ki badan ketiru haka kam tu ha Hideaway cafe men haka khat nre tari unai lor arja arpusa bat short ru ya we brio. Kibor pelet kilaong bagi dang tokit benya ikini ki arngot ban yok kem susu ibadan ketilang bat ki haki kam Lute bat berngem brio. Habatin pej bahagi ki Shah ke Shah plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ke Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka Shah plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.